Te mynta ngin ïa peit balei ka ri Argentina kan leit ïalehkai paralok pyrshah ïa ka Indonesia, kaba dei ka ri kaba don ha ka kyrdan kaba 149 ha ka FIFA ranking. Bad ka dei ruh ka ri ka bym pat ju ïoh rung World Cup. Bad lada ngi ïanujor bad ka ri India, ka ri India ka dang kham khlaiñ ïa kane ka ri, namar ba ka India ka don ha ka kyrdan kaba 101 ha ka FIFA ranking. Te mynta ngin ïa peit balei ba ka Argentina, kaba dei ka lahduh jong ka World Cup ha u snem ba la dep, kan ïakhun pyrshah ïa kane ka ri ba kham tlot bor ha ka jingïalehkai kynjat bol. Ka daw ka long ba ïa ka FIFA World Cup Under 20 la thmu ban pynlong ha ka dei ka ri Indonesia, ym ha ka ri Argentina. Hynrei namar ka jingbymlah jong ka Indonesia ban pdiang ïa ka ri Israel, namar bun ki paidbah jong kane ka ri pyrshah ïa ka ri Israel ban wan ïalehkai ha kane ka ri. Namar ka ri Israel ka dei kawei ka tim kaba ïoh ban rung sha kane ka Under 20 World Cup mynta u snem. Bad dei na kane ka daw ka FIFA ka la shim ïa ka rai ban pynlong ïa ka World Cup Under 20 ha Argentina, khnang ba kan ym don kano kano ka jingjia ba sngewsih hapdeng kine ki ar tylli ki ri. Bad kane ka jingrah noh jong ki sha Argentina ka la pynlong ïa kiba bun ki riew football jong kane ka ri khlem lah shuh ban sakhi ïa ki jingïalehkai jong ka FIFA World Cup Under 20. Bad ka la pynsngewsih ruh ïa ka kynhun Under 20 jong kane ka ri, namar ba kim lah shuh ban ïalehkai ha kane ka tournament. Bad dei ha ka sngi plie pyrda ïa ka FIFA Under 20 World Cup ha Argentina, ka FIFA ryngkat bad ka Argentina Football Association ki la pynbna ba ka kynhun Argentina kaba jop ïa ka World Cup ha u snem ba la dep kan sa leit ban ïalehkai paralok pyrshah ïa ka ri Indonesia kaba don ha dewbah Asia. Bad kane ka jingleit ïalehkai jong ka kynhun Argentina sha Indonesia ka dei na ka daw kum ban pynkmen ïa ki paidbah jong kane ka ri kiba la khmih lynti ban sakhi ïa ka FIFA World Cup Under 20. Hynrei kim lah ban sakhi namar ïa ka FIFA World Cup Under 20 la rah sha Argentina. Bad dei ka jingwan ïalehkai jong ka kynhun Argentina sha kane ka ri kan pynkmen biang ïa ki riew football jong kane ka ri kiba la duh ban sakhi ïa ka jingïalehkai FIFA Under 20 World Cup ha kane ka ri. Bad kumjuh ruh ki riew football jong ka ri Indonesia sa ïoh ban sakhi ïa ka rukom ïalehkai jong ki rang ïalehkai ba kynsai jong kane ka ri kiba la ïarap ban pynjop World Cup ïa ka ri Argentina ha u snem 2022. Bad ïa kane ka jingïalehkai paralok hapdeng kine ki ar tylli ki ri yn pynlong ha ka 19 tarik u Jun mynta u snem.